ka Mass Bakhuid ngin duwai na ka bynta i Peter Lamare, na ka bynta ka jingkhiah bad ka jingeh rngiew, na ka bynta i Mai Darlene Sangriang bad i Ersila Ïawphniaw bad baroh ki khun phra ngut ba don barabor ka met bakoit bakhiah, na ka bynta i Elasius Thongnibah bad baroh khyndai ngut ki khun ba ki don barabor hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, khamtam eh ïa i Gaudensia Ïawphniaw. Shim jingrwai shyrang Mass Bakhuid nombar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ha kane ka mynsiem katba ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai, sa shisien ban shim bynta kane ka Mass Bakhuid. Da ka jingngeit kaba khraw to ngin wanrah ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai, ha khmat U Jisu. To ngin aiti ïa ka ïing ka sem jong ngi, to ngin kynmaw ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi. To ngin aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu ha kane ka khyllipmat, ka jingtrei jong ngi, ka jingpule jong ngi, baroh ki jingdonkam jong ngi. To ngin aiti ïa baroh ki jingpang jingshitom jong ngi. To ngin duwai kyrpang na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kam kyrpang kito kiba don hapoh hospital mynta. To ngin duwai na ka bynta kito kiba rakhe ka sngi kha jong ngi mynta ka sngi. To ngin duwai na ka bynta kito kiba pynkhreh na ka bynta ki exam jong ki, na ka bynta ki interview jong ki. Bad katba ngi dang aiti ïa baroh kine ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai, ha khmat U Jisu, dap da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin aiti ruh ïa baroh ki pop jong ngi. U Jisu un sa pdiang ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Bad U Jisu un sa kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, lada ngi pan map, bad lada ngi aiti ïa baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai. Ha kane ka khyllipmat to ngin sangeh shipor, bad to ngin aiti ïa baroh ki pop, bad to ngin pan map na U Trai, bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi da ka snam jong u. Khnang ba ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Ynda ngi la dep aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai, mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ka ktien, bad da ki kam, bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist, ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba pynpaw ïa ka jingshai jong ka jingshisha jong me ha kito kiba ïaid bir, khnang ba kin shem biang ïa ka lynti, to ai ba baroh ïa kiba la ñiew kum ki Khristan, namar ka jingngeit kaba ki phla, kin lah ban kyntait ïa kat kaba pyrshah ïa kata ka kyrteng, bad ba kin bud ïa kat kaba ïadei bad ka. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong ka Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Nong Gomorrah. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. To sngap ïa ka ktien U Trai phi ki nongsynshar ka Sodom. To shahshkor ïa ka jinghikai U Blei jong phi, jong ngi phi ki nong Gomorrah. Kan lei ïa nga katne ka jingbun ka jingkñia jong phi, u ong U Trai. Nga la ngiah shoiñ ïa ka jingkñia thang da ki blang, bad ïa ka jingkñia jong ki mrad ba la pynsngaid. Ngam sngewhun ha ka snam jong ki masi kyrtong, ne jong ki khun langbrot, ne jong ki langshynrang. Haba phi ïa wan ban paw ha khmat jong nga, mano ba pan na phi? Ïa kane ka jingkyrthom ïa ki phyllaw jong nga. Wat wanrah shuh ïa ka jingtyrwa bym larkam, ka tdem dhup ka long ka jingsngewjli ha nga. U Nait Thymmai bad ka Sabbath, bad ka jingkhot ïa ka jingïalang bah, ngam lah shah shuh ïa ka jingbymman bad ka jingïalang bakhraw. Ïa ki Nait Thymmai jong phi, bad ïa ki sngi lehniam kyrpad jong phi. Ka mynsiem jong nga ka isih khait, ki la kylla long ha nga ka jingkit ba khia. Nga la thait ban kit ïa ki. Haba phi kner ïa la ki kti, ngan buhrieh ïa la ki khmat na phi. Wat lada phi pynlong shibun ki jingduwai, ngam treh ban sngap ïa ki ktien jong phi. Ki tyrbeh da ka snam, ki sait ïa lade, ki pynkhuid ïa lade. Weng noh ïa ka jingsniew ki kam jong phi na khmat jong nga. Keit noh ban leh bymman, to hikai ban leh bha, to wad ïa ka hok, to weng ïa ka jingshah ban beiñ, to ïada ïa u khunswet, to ïasaid na ka bynta ki riewkynthei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na Salm 50, nombar 736. 736. Ngin rwai antiphon kaba lai, antiphon kaba ar. Ki dkhot 7 haduh 11, 16, 17 bad 22, 23. Dkhot 7 haduh 11, 16, 17 bad 22, 23. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba beit dohnud. Paid jong nga, sngap ka jingsakhi jong nga. Nga U Trai, nga mudui pyrshah ïa me. Ngan pynrem ki jingkñia ainguh jong me, kiba kiew man ka sngi ha khmat jong nga. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba beit dohnud. Ngam donkam blang na me ne masi dap. Ki jong nga ki mrad khlaw ha lum ha wap. Nga ithuh ïa ki sim ba her ha suiñ. Katba ki ha lyngkhat te ki jong nga. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba beit dohnud. U bymman pat U Blei u phai u ong, lei me spell, lei me bna hukum jong nga. Haba me isih ka aiñ jong nga. Haba me bret shadien ki ktien jong nga. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba beit dohnud. Da sumar phi ba klet ka don U Blei. Ïoh phin shah pynshitom khlem jingpyllait. Kñia ainguh bad pyndon burom ïa nga. Khmih U Blei u pynim ïa kiba bha. Ngan pynshai jingpynim U Trai ïa kiba beit dohnud. Alleluia, alleluia, alleluia. To plie ïa ki dohnud jong ngi ko Trai, ban pdiang ïa ki ktien jong u Khun jong me. Alleluia, U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la ong ha ki apostol jong u, wat tharai ba nga la wan ban wanlam ïa ka jingsuk ha ka pyrthei. Ngam shym la wan ban wanlam ïa ka jingsuk, hynrei ïa ka waitlam. Nga la wan ban pynïashut ïa ka khun shynrang pyrshah ïa la u kpa, bad ïa ka khun kynthei pyrshah ïa la ka kmie, bad ïa ka pyrsa kurim pyrshah ïa la ka kurim, ïa ka kiaw kurim, bad ki nongshun jong u briew kin long kito kiba na ka ïing ka sem jong u hi. Uta uba kham ïeit ïa la u kpa ne ka kmie ban ïa nga, um long uba bit dor ïa nga. Bad uta uba kham ïeit ïa la u khun ne ka khun ban ïa nga, um long uba bit dor ïa nga. Bad uta u bym bah ïa la ka diengphna bad u bym bud ïa nga, um long uba bit dor ïa nga. Jar uba tyngkai ïa la ka jingim un duh ïa ka. Jar uba phah ïa la ka jingim na ka bynta jong nga un tyngkai ïa ka. Uta uba pdiang ïa phi u pdiang ïa nga. Bad uta uba pdiang ïa nga u pdiang ïa uta uba la phah ïa nga. Uta uba pdiang ïa u nongïathuhlypa, namar ba u long u nongïathuhlypa, un ïoh ïa ka bainong jong u nongïathuhlypa. Bad uta uba pdiang ïa u riewhok, namar ba u long u riewhok, un ïoh ïa ka bainong jong u riewhok. Bad jar uba ai wat tang shi khuri ka um khriat ha uwei na kine ki barit, namar ba u long u synran, shisha nga ong ha phi, un ym duh ïa la ka bainong. Ynda U Jisu u la dap sneng ïa ki 12 ngut ki synran jong u, u la leit noh na kata ka jaka ban hikai bad ban ïalap ha ki shnong jong ki. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ha ka Gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew U Jisu u la khot ïa ki apostol jong u, ki 12 ngut ki apostol jong u. Bad U Jisu u la ong ïa ki 12 ngut ki apostol, wat tharai ba nga la wan ha kane ka pyrthei ban wanlam ïa ka jingsuk, hynrei nga la wan ban wanlam ïa ka waitlam. Ka waitlam ka mut aïu? Ka waitlam ka mut jingïapait, jingïapait. Ha Gospel jong u Lukas ngi ïohi waitlam ka mut nga la wan ha kane ka pyrthei ban wanlam ka jingïapait. Haba ngi ïohsngew kum kane ka jinghikai, lehse ngi lyngngoh balei U Jisu u ong kumne. Ha ka jingshisha U Jisu u dei ban ong, nga la wan ha kane ka pyrthei ym dei ban wanlam ïa ka jingïapait, nga la wan ha kane ka pyrthei ban wanlam ka jingsuk. U Jisu u la wan ha kane ka pyrthei ban wanrah ka jingsuk, ngi baroh ngi tip. Hynrei balei U Jisu u kren kumne ïa ki 12 ngut ki apostol, yn sa don ka jingïapait. Ka jingmut, U Jisu u ong, namar ka kyrteng jong nga, namar ka jinghikai jong nga, yn sa don ka jingïapait. Namar U Jisu u la hikai ïa ki synran, U Jisu u la hikai ïa ki paidbah baroh, ym dei kum ki Pharisi, kum ki stad aiñ ki la hikai. U Jisu u la ïeit ïa ki nongpop. U Jisu u la pdiang ïa ki nongkrong khajna. Ynda ki la khot sngewbha ïa U Jisu ha ka ïing ka sem jong ki, U Jisu u la leit, u la rung, u la shong lang bad ki, u la bam lang bad ki nongkrong khajna bad ki nongpop. U Jisu u la pynkhoit ïa ki bapang ha ka sngi Sabbath. U Jisu u la map ïa ki pop jong ki briew. U Jisu u la ai ïa ki briew baroh ka jinghikai kaba thymmai, u la ong ïa ki, u la hikai ïa ki paidbah ban ïeit ïa baroh ki briew, ban map ïa baroh ki briew. Bad U Jisu u ong ïa ki apostol jong u, namar kane ka jinghikai kaba thymmai jong nga, namar ka jinghikai jong nga, yn sa don ka jingïapait hapdeng ki briew. Kaba mut yn sa don jingïapait hapdeng kito kiban sa pdiang ïa nga, bad kito ki bym pdiang ïa ka jinghikai jong nga, kito ki bym pdiang ïa nga. Bad U Jisu u ong ha ka Gospel, ha kajuh ka ïing yn sa don ki nongshun kin mih na kajuh ka ïing. Kaba mut aïu, lehse ki kmie ki kpa kin pdiang ïa ka jinghikai jong U Jisu, bad ki khun kin ym pdiang ka jinghikai kato ka jinghikai kaba thymmai jong u Jisu. Lehse kim pdiang ïa u Jisu. Bad yn sa don ka jingïapait. Lehse ki khun kin pdiang ïa u Jisu. Bad lehse ki kmie ki kpa kin ym pdiang. Bad pyrsa kurim kin pdiang, bad ki ïaw kurim kim pdiang ïa u Jisu. Lane ki ïaw kurim kin pdiang, bad pyrsa kurim kim pdiang ïa u Jisu. Ka jinghikai jong u Jisu. Namar kane, namar kane ka jinghikai jong nga, namar nga hikai ïa phi kumne, namar nga leh ïa kine baroh, yn sa don ka jingïapait hapdeng kito kiba pdiang ïa nga, kito kibym pdiang ïa nga. Bad mynta ruh ngi tip, mynta ruh lehse ha ka shnong ka thaiñ jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi ruh ngi ïohmad kumne. Don ki kmie ki kpa ki pdiang ïa u Jisu, ki long ki nongbud jong u Jisu, ki long ki Khristan, ki long ki Katholik, bad lehse ki khun ki la sakma, kim ju ngeit, kim ju pdiang ïa u Jisu. Bad lehse ki khun ki leit sha ïing mane, ki pdiang ïa u Jisu, ki kohnguh ïa ka jinghikai jong u Jisu, ki pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim, kum u Messiah, ki bud ïa ki hukum jong U Blei, ki im bha, im hok. Hynrei lehse ki kmie ki kpa ki la sakma, kim ju ngeit, kim ju shaniah. Bad don jingïapait ha ka ïing ka sem. Te u Jisu u dang ong ïa ki, namar jong nga, namar ka kyrteng jong nga, namar kine baroh ki long ki nongbud jong nga, bad kine pat kim long ki nongbud. Te yn sa don ka jingïapait. Yn sa don jingeh hapdeng jong ki. U Jisu u dang ïathuh lypa, u Jisu u dang ong ïa ki, u Jisu u dang hikai ïa ki synran jong u. Kane ka dei ka jingmut haba u Jisu u la ong, nga la wan ban wanlam ïa ka jingïapait. Namar ka kyrteng jong nga yn sa don ka jingïapait hapdeng ki briew. Bad ngi, haba ngi pule ha ka gospel baroh, ngi ïohsngew, ngi ïohi bun ki briew ki la kren pyrshah ïa u Jisu. Kat shaba u Jisu u la leit, la wan katto katne ngut ki briew ban kren pyrshah ïa u Jisu. Bad haba u Jisu u la leit ha ka shnong la jong ruh, ha ka Nasareth, haba u Jisu u la leit, ki briew ki la kyntait ïa u. Ynda ki la ïohsngew kaba phar ka jinghikai, ki briew jong u ki la kyntait ïa u. Ki la lyntam maw halor jong u. Kane ka dei ka rukom ki briew ki la kyntait ïa u Jisu. Namar kim sngewthuh ka jinghikai jong u Jisu. Namar kim pat pynkhreh ïa ka dohnud jong ki ban pdiang ka jinghikai jong u, bad kim sngewthuh ei ei, bad yn sa don ka jingïapait. Bad hadien pat u Jisu u la ong ïa ki synran, uta uba kham ïeit ïa la u kpa ne ka kmie ban ïa nga, um long uba bit dor ïa nga. Bad uta uba kham ïeit ïa la u khun ne ka khun ban ïa nga, um long uba bit dor ïa nga. Ka mut hadien u Jisu u la hikai kumne, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi, ngi dei ban kham ïeit ïa u Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Ngi dei ban kham ïeit ïa u Jisu ban ïa ki kmie ki kpa jong ngi. Ngi dei ban kham ïeit ïa u Jisu ban ïa ki khun ki kti jong ngi. Ngi dei ban kham ïeit ïa u Jisu ban ïa ki kam ki jam jong ngi. Ngi dei ban kham ïeit ïa u Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Te u Jisu u ong ngi dei ban ai jaka ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Hato ngi kham ïeit ïa ka pyrthei? Hato ngi kham ïeit ïa ki paralok jong ngi ban ïa u Jisu? Hato ngi kham ïeit ïa ki kmie kpa jong ngi kham ban ïa u Jisu? Hato ngi kham ïeit ïa ki khun ki kti jong ngi? Hato ngi kham ïeit ïa ki kam ki jam jong ngi? Hato ngi kham ïeit ïa ki pisa? Hato ngi kham ïeit ïa ka pyrthei ban ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi? Ngi dei ban kylli ïa lade. Bad kumjuh ruh u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei ba uta u bym bah ïa la ka diengphna bad u bym bud ïa nga, um long uba bit dor ïa nga. U Jisu u dang khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban bah ïa la ka diengphna. Kaei kato ka diengphna ba ngi dei ban bah? Ka jingpang jong ngi, ka jingshitom jong ngi, baroh ka jingeh ba ngi dang ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban bah ïa kine baroh bad ngi dei ban bud ïa u Jisu. Ngi dei ban bud nadien nadien u Jisu. Rai ïa kine baroh, baroh ka jingeh ba ngi dang ïakynduh, baroh ka jingpang jong ngi, baroh ka jingshitom jong ngi, baroh ka jingsngewsih jong ngi, baroh ka jingkhuslai jong ngi. Bah ïa kine baroh, bah ïa kine baroh. Wat duh jingkyrmen hapdeng kane ka jingpang jong phi, jingshitom jong phi, ka jingkhuslai jong phi, jingtieng jong phi. Katba ngi dang ïakynduh ïa kine baroh ha ka jingim jong ngi, wat duh jingkyrmen, wat duh jingngeit. Bah ïa kine baroh, rai ïa kine baroh, bad wan ïaid nadien jong nga. Bud ïa nga, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Lada ngi rai ïa kine baroh bad bud nadien u Jisu, u Jisu un sa ïarap ïa ngi. Un sa rah ïa ka diengphna. Un sa weng noh ïa kine ki jingeh baroh ngi dang ïakynduh ha ka jingim jong ngi. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei sa shisien. To ngin kylli ïa lade mynta ka sngi katba ngi shim bynta kane ka Mass bakhuid. To ngin kylli ïa lade, hato nga kloi ban bah ïa ka diengphna la jong? Ka mut ïa kine ki jingeh baroh. Lane hato ngi long ki briew kiba kloi ban duh jingkyrmen ha ka jingim jong ngi? Hato ngi long ki briew kiba kloi ban duh jingngeit ha ka jingim jong ngi? Haba ngi pang, haba ngi shitom, haba ngi dei ban ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, hato ngi sdang ban tim ïa U Blei? Hato ngi sdang ban duh jingkyrmen ha U Blei bunsien? Em, ngim dei, da ka jingkyrmen kaba khraw, da ka jingngeit kaba khraw, ngi dei ban rah ïa kine baroh, bad ngi dei ban bud ïa u Jisu. Bad kumjuh ruh to ngin kylli lade, hato nga kham ïeit ïa u Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei? Ngi dei ban kham ïeit ïa u. Lehse don ki por ba ngi kham ïeit ïa ka pyrthei. Bad namar ngi kham ïeit ïa ka pyrthei, ngi ai por ïa ka pyrthei mynta. Ngi ai por ïa ki paralok jong ngi, ngi ai por ïa ki hynmen ki para jong ngi, ngi leit kai shane shatai bad ngim don por ban ai ïa U Blei, ngim don por ban ai ïa u Jisu teng teng ha ka jingim jong ngi. Balei? Namar ngi kham ïeit ïa kiwei, ngi kham ïeit ïa ka pyrthei ban ïa U Blei, ban ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Ko mon ko para ba ïeit, katba ngi dang shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, to ngin pan map na U Trai na ka bynta ki por ngi la kham ïeit ïa kiwei. Na ka bynta ki por ngi la kham ïeit ïa ka pyrthei. To ngin pan map na u Jisu na ka bynta ki por ngi la kham ïeit ïa ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, ki kam ki jam, ka pisa, bad ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei, ban ïa U Blei, ban ïa u Jisu. Bad to ngin kyrpad ïa u Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin kham ïeit ïa U Blei. Ba ngi baroh ngin kham ïeit ïa u Jisu. Ba ngi baroh ngin kham ïeit ïa ka balang, ki sakramen, ki hukum jong U Blei, ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Khnang ba ngin ïoh pdiang shibun ka jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai na ka bynta kane baroh, katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, la shong sha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh, nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi. To pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh ka waiñ ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ïa ki ka doh ka snam jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit ïa ka jingtyrwa jong ka balang kaba duwai ko Trai, bad to ai ba yn pdiang ïa ki na ka bynta ka jingpynroi ïa ka jingpynkhuid jong kiba ngeit. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkha ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim, bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na ki baïap, u la plie ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut, bad da kaba u kiew sha me ko Kpa, u la plie wang ïa ka khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, sa shisien ha kane ka khyllipmat ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Bad katba U Jisu un pynkhlaiñ ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u, to ngin duwai. Ai ba U Jisu un pdiang ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Bad ai ba U Jisu un pynkhlaiñ ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka kurim. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïoh tiar da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh ngi kyrpad ïa me, bad ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïar na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih da ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong u, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa ïa kata ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kitoi kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. 222. Me pyndap pynbiang ïa nga Trai da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei. Ngam thngan shuh ne kwah jyndih ïa jingïeit ha nga me la teseng. Da u ngap napoh mawsiang me pyn ngin dap shon ïa ka kuri jong nga. Me pyndap shon ïa ka kuri jong nga. Ïa u ngan bud, ha u ngan snoh. Ïa nga un lah u nongpynbukom. Baroh shi lynter jingim jong nga. Ngan sa im lada nga leh kumta. Me pyndap pynbiang ïa nga, A Trai. Trai Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me. Ïaroh ïa me ba ngi pyndon burom ïa me ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ko Trai Jisu na ka bynta ka jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me la wan shisha hapoh ka dohnud jong ngi mynta. Ngi ngeit skhem ba me don shisha hapoh jong ngi. Ko Trai Jisu ha kane ka por, da ka jingngeit kaba khraw, da ka jingkyrmen kaba khraw sa shisien, ngi aiti baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat jong me. Ngi aiti baroh ka jingdonkam jong ngi ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Ngi aiti la ki ïing ki sem jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi. Ngi aiti ïa ki kam ki jam jong ngi, ki jingpule jong ngi, ki jingtrei jong ngi, ki jingdonkam jong ngi baroh ha kane ka khyllipmat ha khmat jong me. Ngi aiti ruh baroh ka jingpang jingshitom jong ngi ko Jisu ha kane ka por. Kyrkhu ïa ngi baroh ko Jisu, pynkhoit pynkhiah ïa ngi ko Trai na baroh ka jingpang jingshitom jong ngi. Kam kyrpang ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, kita ba la hapoh hospital mynta, kita ba dang shim bynta kane ka Mass bakhuid online na ki ïing ki sem jong ki lane na ka hospital namar kim lah ban wan ban shim bynta ka Mass. Ngi duwai na ka bynta jong ki baroh ha kane ka khyllipmat. Ai ba kin ïoh pdiang ka jingkhoit jingkhiah met bad mynsiem. Ko Trai, lyngba ka gospel mynta ka sngi, me la hikai ïa ngi, me la pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ban kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ko Trai Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin long ki briew kiba ïeit ïa me, kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, don ki por ba ngi kham ïeit ïa ka pyrthei, don ki por ba ngi kham ïeit ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei ban ïa me. Ha kane ka khyllipmat ko Trai, ynda me la wan, ynda me la rung hapoh jong ngi iwei pa iwei, ngi kular ha me ba ngin kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ko Jisu ba ïeit, ïarap ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi ba ngi baroh ngin kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei ko Trai. Don lang bad ngi bad mynta ka sngi baroh shi sngi, ïaid lang bad ngi bad ïa ka kti jong ngi bad kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 Jisu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, haleluia, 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 Jisu, haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. Haba ngi la ïa bam ïa sip na ki jingai jong me, ngi kyrpad ko Trai ba da ka jingpynbynta ïa ka jingmaïa, u soh jong ka jingpynim un nang roi ha ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat baptin ïa nga. Leh lynti jong nga, ka jngai ka bor ruh ka duna. Ïa me nga khot kyrpad, hangta nga ïoh jingkhlaiñ. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet ba dum bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ptin ïa nga. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.